Dakabapan paw ya kajing sokya ya ka kabalami nakrali tuk ka KSU sumbon trirang pa jong ka lau masnya balangdar agus kipalai kentu ban pene ya kajing sok bat pa ka sarkar kalong ka bakloy nak menta ban ikran kane kajing jia kalong ka ka basausi bat ku pemlaban bidang dak sarkar jela nakar pat ya KSU badia baro ki kanun bat ki pa ka jela ban pene ya kajing sok ladadon ia kinu kimat ka jengkang jong ka sarkar kadai ka plebay na kamata ban ikran au masnya balangdar ulong ba ka sarkar kalsim kya ya kimat jong dawa jong KSU bat shen kan sai kendo no bat ki ngilaya i ya ka jing dawa ki jong ki ai bakin wan chwa ban ikran ngilalong ki bakloy menteri rang ba jong ka jala baru mawailan bi kisla kiladap kren dak ba syai kadar bakilong ki bakloy ban pediang yaki na kamata ban ikran tongin se pet hakini kisngi ne asngi ulong habakali la ka sarkar kan khod ikran iya ka KSU ulong baya kan dikamat on sarai sisen ba menteri rang ba ulwan phai menteri rang ba jong ka jela don hapo ka jela ai ba on wan shwa ngin sisim khia iya kane hagur kom ka badai kamdon kano ka jingkali jong ka jing muslim ban khod ikran no yaki o madhar lamaham ba kono ka jingle kan penmi bet ya ka jing penpai kala bat ulo kan tu ya ki samla pule bakin buram ya kan hakabai dei bat junglong jaman kabal je asam masnya balangdar ulong ba baro arki sarkar tela kledon ya ka jing ikran baro arki sarkar kiladep ban ikran haka kerdan ke jonga handrai haka kerdan jong menteri rangba batnat kampoyeng kiladep ban ikran baro arngut ki menteri rangba badu menteri kampoyeng kidang don hakam shen ya kini ki baro on sa penjajai biang no ulong masnya balangdar ula penrap ba KSU keladap soy ya kejing ya te kular ne undertaking how deputy commissioner ba kejung penlong ya kerali kade ban long ka bajai bat ka sarkar kan za khamipnya kumno ban penbe ya kane kamat